Perlok saya simpat lengba kanika video ngakwa bapin chat score kandian haka nika sengi ke bamenta kini kipor ki bamenta bun sin hi ba haka jing sungu jonga ka perthai kala syai ba ndai dang don ru ki badang sa dien dang don ru ki badang sa dum te kata du ba habang ini akiran san sosial media ngi dang don ki jing sa kan tho wat lang isim ya ka rensan sosial media kum ka lat yo kam yo jam dan kum kalat kamai ndai dang don pat ki brio ki ba ompat sim letim ni kadai ka jinglong ka jongki ban long sakyau ki mensim ya ka tangam tim rei kani kadai ka jingkerpat jongai pi baro ki kun samla hakipor ki ba mensuang i jupu sia ki rensan sosial media da kebangi pelut ya kapor bat ya kapisar kumju namar ni pandon kam ya ki rensan sosial media ban pe ya ki video ki banabari mana kiwe ki jaj ban riu rei mentang ilai le kat bala ban pe ya ki video lani ki pus jong ki para guru para kha bat ki para jaj ki para thang ki para do ki para senam ti kadai ka jingkersan ka jong pi ya lagi jong ki paj no ki para do para senam tinggal kwa ban ong hang ni pat tu sim ya ka rensan sosial media kum ka rensan ka ban yo ya kilat kamai kumbai la dihi ngala ya chakman na du kipor ki bam chua ngala ya sha adu data haga ban kong e ngala create ya ka youtube channel chona bat ngala tab ya ki video bat ngala trace tom du data teng siam ba ka urlong bat ka saiso thoi na ka youtube kila palat ka jing yo changa kila palat lai lak tam ye na po youtube ti henrei menta sa sin pat ngakwa ban pentip tikna sa piki parlok ki ba ju support yang ima bat ka fb ru ngala trace tom hadu data ha ka por baning kong na pe ya ki fb na ka video jong ki brio ki banabari tiang lai le kat balak ban wat kat lai buat kat lai bor kat lai jingtip wat langam selada beri benang bastan reng la yai kura ya ka fb hadu bangan dalam dia keempat deslem kepor yang abang ngala ban monetize ya ka facebook ngala monetize harus nam arhajar arpusan ha bunai ban rio rei tang khandiat por e ba ngadang yo monetize rei ngala yo ban sai pisah hadu license lai wat kumta ngasngau ba kadai hi kalat kamai na po facebook ru tenga kan tujur ru epi baro ki kun samla ba nin ya sange no ki jingya ben ki jingya kho rei ngin pus ya lade ngin pen iya lade kum kanuksa da ka jing bha sya ki pardo prasnam in pus ya laki jong ki konten laki jong ki jong mo ni na kaliam jonga ngi jupu sia ka family jonga ya ka jing ya de jongi bat la yimen kini balaki kun kiti ni pen iya kanuksa ba baro hi ngin dai ban ya ka juk nanti ngin ya ka jing ya ka jing sania bat ha ka jing ya brom mar kaliam ti kani kam sam dai kapus ka ba ban ta mat li lani ta mat yong ino rei kadai kapus kum kanuksa ladang isim ya kanuksa ka babha ka mod ba kalong ru kawe kalat kamai bat kan long ru kanuksa ya ki wepan kilong ying ba kinsim da kata ka lenti knang ba ka imlang sa lang kan long ka ba khuj ka basmo tanat bat ka badap ru tang da ka jingi i tia perlong hari ni kapor ngas nguk men hadu data ban yo ban pensai sapi ki perlong ma kumbai la de ngayo bisa na po rensan sosial media na po youtube tani na po facebook hoi na facebook hakasin ka balangkong ka bang yo bisa tim na em yo ban say ya ka bisa tang arhajar khandai spa khandai po pratingka mas mau ba kadai ka jingyo ka barit ba ndai ngapriang subha pat ya kata namar kadai ka kumbang labu ya kathong bang dai ban yo ai na po fb om dai bangan su pelut ka ya ka por jonga om dai bangan su pus kai ban pelut ya kanet jonga kan rius pa ka fb mah bro sekitar ni sepen rius pa ka fb ndai menta ni dai tat ban yo bat ya ladiru kamut ladang yo bat ya ladiru kamut ka fb hoj kan kam rius pa syu ka fb ndai ngiru ngila yo ya ladih mah ladang yo no tang lai hajar ci benai ru kamut kata ka ba pi penlut ma pi ban tap balance lani ban recharge nen ban pe iki video jong ki parlok lani ban pin push la diru kamut pi la light by recharge ma ti sakawai ru nda pi la he ba ka account jong pi nda pi la yo sibon ki follower lani nda pi yo sibon follower ru rei nda ki push jong pi ki tanat nda ki push jong pi ki ya kamut ba kamjur ka watch time ma nda pim don follower ru rei ka jur pat ka watch time kata hi ka dai ka earning jong pi ka profit jong pi ti kulai sibon parlok ti ngin senang ya pe iki video ngin senang kerjaan mar kliang kasih ma prakasi dan kalian jangan aku arban pensai sepi halor ki comments lani halor ki message jong pi pi inbox yang atu hikai lamba bangin kamai na ko fb dan kalian jangan ngalap pensai ha video beladam ba ke fb hi ka don lala ka jong ka profile issue ma ka don lala ka jong profile issue dan ka fb account ka jonga kala khang persai nga bangan reply ya ki comments ki jong pi bat la khang persai ru bangan bangan nom reply ya ki message ki jong pi dan kata kadang ngamla ban reply ya ka message ki jong pi lani ngamla ban reply ya ki comments ki jong pi dia lada fi don kam jingiram nanga kamut ba subha ban sukol bai da ka po fb online app sa penta te pi ngala ban accept ya ka phone call jong pi tengin saya share da telefon number kanang ba ka thong jong pi ru kan poi hadu bakun da pinyo jing mentoi na ka rensan social media kam tam na po facebook ba ngaju trace tom menta hi lade te kubai sibun te kumbang ala yo ila jong ya ka jingni te hau banai
mentau benai Januari ar Patrick dengan sayok ban say biang ya ka pisan po FB dengan si di sya subhabat pi ladang ikan du hakan kono kopor subhaban kan yanga dengan sakilai syai pi ki parlok baju karsan ya ka bus cengi man la kasngi te kudai sibun senam temai besuk senam temai bakamen kermen pinsa ya sya ya klan baro si senam pin biang kamai kaji. Oke, bye bye.